parlok ha kaban kong ngipan pau ke jisongo yau blei trai karat ha ka ba sai sian pat ula panesham yang ye phi bat kom juru yangi pai pai wei te da shisha ayu shinginong dalagi jong ki khmat gini gisngi angi sakhi ya kita ki jingsham pap lani kita ki jingja ke bakla ki bawanja ya ki long yolo sam jongi parakasi ki jongi te gani ki jinglap lani gani ki jingja ka bamandaru ka de ka we ni ki jingja ka ba le se ka ba panpang ya ka donot ka jonga ka jongphi ka ba ngimpoi barkhat ba kum gini ki jingja kenja ya ki long yolo sam jongi parakasi hoj lesing im sola ban gaj angim sola ban mundur hanrei kande ke jing shisha bat kam dei setia kabang shu thok la digi shu kore phi ki pajba hanrei